Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka jingle hiar thma juki erang Hamas ha Israel ha ka setiap jungka sengi sajan kala penyap ya hanyos pa ngot ki riu ba ha Israel bat sau pu sau ngot ki sipai kat hadu ka jingyo jingken ka ba menta ka sengi baro ki bayap ki lapoi menta shika khat wis pa ngot ha Israel bat ha Gaza Strip ong ka kubor ha Gaza layatu ba ka jingyap ka lapoi shika saus pa khat langut na ka jing hiar thma juka Israel ki erang Hamas hadu menta kilara abor ya chispa angut kiriu pajba kibade kinong Israel. Katanat ka kot ka kya juga Israel kaya tu balayo tam ya arspa anru pauteli ki medyap na ka jaka ya lek kemen kinong Israel na ka jingle hiar thma juki erang Hamas. Laya tu bahaka we ka longying kabadon khat khandai ngut kilayap e baro siang ha ka jaka ritngan ha Gaza na ka jing ter bom ka Israel. Hadu menta ke Israel kelah yartma haki pras pa teli ki jaka baper ha Gaza bat kumju ha kanong ba bet hanon ha ka we ka kubor uziat al nakhala ubadei uhe jungka seng leno ukam baki layo rak bor ya lai pungut kinong Israel bat menta kidon ha ka jingset patok jongki ha Gaza Strip lakamru bayakite ki basyasat ennom pelat satya tat hadu baka Israel kan pelaj ki hajar ki nong Palestine lembat dekhot juga tega seng kebasyak set patok ha ka te kari